Shubor na Khlem jong unong san Hima. Kajing sha Pynïap uraja Raghuvanshi, kadai ka basngo shirkhe kat kum kajing tho USP ka East Khase Hills uba Vivek CM IPS, haka bagi laingot ke parlok jong Raj Kushwaha ubala keno baudan jinya dei ban ka Sonam, nalor bagi la pom yu da ka wat, kila berat yu sahapo karyat hawi saudong, katba ka Sonam pat ka phetno khampaji na ka jaka, wat haba ka layo sngo ye kajing lenyar uraja. Ompat bantip la ka Sonam ka don jing sngo sin ne em yu uraja haka por bula lenyar, namar haba ula linyar hadian ba ula syapom da kawan kala phet no bak na katiga jaka habala prishang ban bud dia na gani kijingja kita long kubon ki bulet ki yatho ba wat Haduh ka Khlem ba Haduh Lehse uraja u Khlem dan jingtep na jing sngo tho ba ka kurim jong u ka Sonam ka dei ka badan ktilang ban Pynïap ya u ka jingyalam ya ka Sonam bat ki laingot ki badan kti ban Pynïap uraja hawi saudong bat keling ki jaka katiga than ba ki laya dinti shwa ban Pynïap uraja kala penhun ki pat ba ling ba ka jingbatai USP ya karukam Pynïap jong ki ya uraja ka kenhun bala thong kerpang ban toket halor kani ka kamrunar ka bashirkhe ka special investigation team kadang ye beteng ban toket ki saungut hagi sngi ban wan kata ya ka Sonam Raghuvanshi u Raj Kushwaha u Akash Rajput Vishal Singh Chauhan baru anan kurmi udan u Vicky u Vishal ko bikor Vicky ti upom shaw Vicky dahawat ta upom so u anan ndrei u anan Khlem ni yob ha na rendang na beta jong ka jaka terpeng ti haba Haduh pada upom so Akash ti hadi kata ki labret kam kamen baro langut ki bret kamen ka Sonam kawan catch ni sediat bau kayos mo bau linyar u raja hari kata pada ya ka mobile jong u raja pada kala pimpat ka Sonam ya ka bateri pada u Akash ya tu nanta Akash pada ya ka sopti jong u ka sopti lie jong u ngilap ngat fikir mau ngilap bakamen ya ka tu bakala bitsnam kawang u syariat iksiar ladan lupa aplah iksiar ni kelara syariat